Shugor na Khlem Jong San Hima. Kawai ka jakabam kabadon ha Glasgow. Kalamat ka jing ngole ran hadin ba kanong gile kai boxing ka India ka Lovlina Borgohen. Kalapha ek te ka jakabam ban penbet bahai ka jing dro kaba ka te ka jakabam ka Khlem drolut ya ka map India kabadon ya ka dur ha ka janyat kti. Haba penpau ka jing ngokya ka te kanong gile kai ka bakhurru ya ka tak marupa ha ka Commonwealth game arajar apunrio. Kalapan pau ya kajing persya hadin baklayu i ya kamap Jong kari India ke babakla. Hadin kat tu kat ni Kyntait bakati ke Durki Jong ka Lovlina. Kalapau baha kajaka ba Mr. Singh'S India. Kalapan mi ya kajing penbena bat ong ba ya ke logo Jong ka ansapan kelano. Henry hadin kat tu kat ni minit balapan mi ya kani kajing penbena kati kajaka bam kalapan du no ya ka Instagram account Jong ka. La man kedo baka kenhu ni le kai boxing kala lej ban rakhe ya ka jingjob ha Mr. Singh'S India ka home of curry ha Glasgow hadin baka India kala yo ban khur ya ki shipotli kita kama boxing ha kate ka jingekop ha kedor ki la yo iru baka Lovlina kala bat ya kejanyat kti jong kate ka jakabam kabadon ya kedak kabapen i ya kamap jong kari India Khlem dadon satya ka benta basyate la mingi jong kari. Haga jing pensyai na kaliang kate ka jakabam kaloong ba ka Mr. Singh'S India kas ngau sarong shibun ya kapateng bat katenrai lajan laipu ar snem la shakri na kabenta kari India barhakaleng kaprathe ningkong ngiko aban pan ma Khlem ka jing artatin na kabenta ka jing pen i ya kamap ka babakla jong kari India ngin sa shim ya kan ka sinjam ban penbet ya ka jing bakla. Na kaliang ka Mr. Singh kamkwa ban pensusi yaw no brio Henry ban shakri da ka jing ngau sarong ya ka India laong ka jakabam ha ka kerwo.